ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Office Jong Block Development Officer Lingba Katnat Trekam Jong ka Swachh Bharat Mission haringkat ka jing trai lang bat ka Shnong Kinshi Bangla kala rakhi ya ka World Toilet Day ha ka khat khandai trik unai weng arjar arpuai ha station maupun Kinshi Bangla ha ka balasa kilang ru da usordar upa Aiban Simle uskatri jong ka VWSC Kinshi Bangla upa Lorshai Lingdo lembat kidikhot jong ka Executive Committee kinokit kam jong ka sanglong kemi bat kiwi hakini sngi la ajing bitcha ki patba da ki resource person bakan thop ya ka kong SL Linkoy ka badai ka block coordinator jong ka SBM Mauthat Rashan Blong bat ka kong BL Marslong ka badai ka DEO SBM jong ka Mauthat Rashan Blong ki bala penso thop patba halor ka jingdon kam jong ki pankhana khanang bania dai ka kot ka khia jong ki patba kong tam e isloban ai khublei ya ka sarkar kami kabala penkai kawi katanat kabani latip kum ka Swachh Bharat Mission kabumut Clean India Mission mat kani katanat kabala banpej banwan rai ka jingkhuit ka jing suba apo jom kani kari India hibar kawi nadu ki shnong ki badan ki sor bat hadu kinong kendong bat kani ka jingwan rai ya kani ka Swachh Bharat Mission pej ya ka jingkhut ka jing suba kalau wanra sisai ka jingkala om dei tangi jaka hasor henry wat ki jaka kino kendong di ba kibriu mata kila sedang ban pikir bah panjele kat bala ban wanra ka jingkhut haki snong ki thau ka joki haki ying ki sam ki joki bat kumta ter bat nakaliang jong kani katnat Swachh Bharat Mission ru kala petlu akibide bat kajing lek pankhana pathar bat akibide bakani nakaliang jong ka Swachh Bharat Mission kali le kan bala ban ai ru iki skim ban snai ki pankhana shimet bat ru ki pankhana patpa bat nakaliang jong ka snong ka jong iru nilayo ya ka we ka certificate hakabak sarkar kalawan ban survey hamni bat kalap bat kasyam makani ka snong ka jongi kamdesyo ka snong kabalit pankhana pathar laning ong hakaktin parengu ka bangilayo ikatag certificate ka open defecation free village ting isnoban ai khubleiru ya katanat jong ka Swachh Bharat Mission kabala ai jingerap yangi yaki artli ki community toilets lani ki pankhana patpa kani ka baningkong tam-e ka bangayeng menta kadai ka community toilets kabanikong kabalaan na kaliang jong ka tanat Swachh Bharat Mission lingba jong ka PHE department bat kador jong kanika pankhana ka Bangladesh na kadai arlak tingka nadu usnam arhajar khatsan bat kani ka pankhana kumbangi i hakani ka por ka bamenta ka banga ngayeng hamni ka bumut ahusnam arhajar khatsan ni lasnai kani ka pankhana da ka ba ngila pelut ru nakaliang juga phone juga snong nomor bakamdam bat ngila ban ihang ni ngila sna artli ki kamera kawe ki jaka penci kawe ki pankhana na kabenta ki kenthei bat artli ru na kabenta ki senrang kawe pat kade ka kamera sum na kabenta jong barok lang bat hang ni dan santli ki kamera bat ya kini ki kamera ru ngila sna baha laban ong ha ka bangi lata ru de ki tiles nakabenta makan long kabakam khut nesi nakabenta bakipaiba kin penakam ya kini ki pankhana tikini ki pankhana kala long te jingkerku om dei tangi kini ki ying ki badan hakani ki station namar bakani ki pankhana kadan hamar senda jong kani ka national highway NH44E Shillong to Tura bat kani ki station ru hakabaki nonglek nongwan ru ki hiar hangde bat ki penakam ya kani ka pankhana bat kini ki dukan ki badan hamnir ki penakam ya kani ka pankhana kumta kasnong kum ka maintenance lane banri ban sumar ban repair ya ki balajot jong ki balajot lane ki ba duna
badan apa jadi pankana kumta nak kalian kesenong kelapan ben mencuang lasim artingka banit benci bat sanika banit pankana rimen tapat ngelapan kiu no kat kuwijingnya jong kebor kata kalong bentang lasim santingka nak bentang ki banit benci bat ciputingka ki banit pankana bat lingba jong kani ka bangi lala bat penmi da ka bangi sim kum ni nilala ruban repair nilala ban biang ki jinat kam apo jong kani ka pankana bat kani ka pankana ko bang laong mene kala long ke jingker ku ya baro ki bala penan kam ya ka henrei ngila ban i menta ngila tho ru ye kini ki jing tho ki balong kum ki ngila ban ong ki phareng ki thoughts lani kita ki sembo jingmut ceperkat ki bala ban aware ban ya ka awareness ye ki pat ba ki de ban penan kam hok ye kini pankana bat ha ka juga poru ba kini ki kentien ki balong ki kentien ki bakin jingmut kin penlong ru iki briu bakin smut hu bat bakin ai jingi kai ru iki we ki parasnong ki parathau ki badan halaki jong ki snong bat ha kini ki thoughts ki bangila tho ane kini ki kentien nila tho ru ha ka ketien khasi ha ka ketien english bat ru ha ka ketien hindi ni tho tang khendiat ha ka ketien hindi kadau kalong ba namar ki babun ki bahir pam hangni ki bapenan kam ki pankanaru kidan ki barjela lani ki we ki bomnang ha ketien khasi ki bomnang ha ketien english kumta kum kadak ka jenis no ketilang bat ki we ru ki nok snong ki bana ki we ki jela te ngila tho ru ha ka ketien hindi ti le se kani kan long ka jingker khu ya baro ki bapet bat pi bat bakin sumar hok ya kani ka pankana bat kin penan kam hok ru ya ka le singi la batong kani ka pankana kadi ka we ni ki jaka ka baki briu kinum le pankana pathar ka bang phila ban i ru hangning la tho respect house lani ka ying dan burop lani ka ktin hindi ki ong ka ejet gar ka bomut ka ying badan burop ha ka ba briu unum de shu bandit pankana pathar reida ka bang snai kini ka pankana kalalong kadak ka ba dan burom tam ha ka ba numla shu ban i menuru batru kalalong ru ka jaka ha ka ba briu kila ban penan kam ya ka da ka basuk ka basan batru ha ka ba kila ki briu na ka benta banyadai la di ni ki kinyan Jepang ki ba fair fair to ngadan tang kini ki kentien ki ba khanjat tabe man karman skam ki ba ki penan kam hok ni ka pankana ka bala ai na ka diam jongka sokar apo ka jik sumar jongka sno jongki ku